wala ba niya rap yang ati? Dahil sang play. Nanay ngam yoy. Kumlungan ngayon. Aladuan. Nanay ngam yoy coba. Bisa? Balik shopping. Shopping ya kay? Di genduk perlak sendan. Ngamdon bisa nga? Nih, siya abis ya habaran kamru. May, What? kabamang yap siya niya tang haublay. Hot kin kun ni habon siya niya betang hau jusu mo. Hi. Kapuram ka jingo nga ay sutray unong pnim jingi Jesus Christ but ngadon ni ka kubor sa sisian nga ka por ka bamantay ka bangakwa ban ya sam lem bat pi but kani ka kubor ya ka bangakwa ban kren nga kwa finda shimkia finda snap ha but ya ka ba fin penan kamru ya kani ka kubor nang ni shikmat kamdei tang bo fin long kin nong yo snow ringa nget ublay umen simba khoj when I bor ya fi bapila ban implement ne ban penon kam ni ka kubor nang ni shikmat but I kublay ya fi ni ka por way baro daga jing iet chisha I kublay ya fi haga kerteng u Jesus Christ iet ya fi daga jing iet jong try but kumta na ka sngi ngi snow ni ka kubor nim kwa ba fin shong sa haju nim kwa ba fin sa haju hakata ka jinglong bakin jaman sim ke jong pi rei utrai umon ya fi fin long kita ken ki banang yat bat fin ang long kita ken ki banang kiu na ka wei ka sngi kum ba kiu ya kita ki mau jam jong ka jing im pin kiu kum ta ken na ka sngi shakata ka jing janai shakata ken ka jing im ka ba utrai ukwa ya fi ba pi fin im banang ngai ka fin yo snow ka dan ke jing kentiu haga jing im ka bakin jaman sim ke jong pi parang ngai afile ya ka tin ke jong blai utrai ushem snow bhai fi pane ka por nga kwa ban pulin na kani ka tin ke jong blai na ars im kani ka nong ba nyo kani ka khot ka bakandai ka ba ong kum ni anda kum ta ki le ong parlop ngin le ka ba dei kani ka sngi ka long ka sngi ka khubor ba bha bat ngin shia snap lada ngin up hadu banda shaiman step ka jing penshitam kan lap yangi kani kade ke jingja bakini kide kita ki breu ki bapang yang kani ke jingpang nyang tholi leningi ong leprosy nani ke jingpang nyang lengkut bat habakini ki breu ki bapang nyang lengkut kila dei ban yap namar bakala don kan nem sniu hapo Samaria bakin rung sapo kesnong ru kim lat kim sha kita ki bana snong kim sha ki ban rung pada baki shong sabar jong kata kesnong hakit ki kerdop sakinong shun de ki ap yaki kidon na ke jaka ka ba e bha ban rung sapo kim lat ban mi shaban na kata kerdop ro kin sayau tadeng ta kala jaka kamba ba blay ai ka jingjop yaki Samaria mo yaki Israel pada yang ta ba kita kinong shun jong ki Syria ta ka bor ke jong blay kita ki blay up top yaki Kilio snow ya kata kijing sawa kita ki kulai ki bau blay open skow ki skor ki jong ki ginang mudur bagi day ki shipai jong ki Israel ki belawan man hier thma ya ki bat kumta kila snow shifting ado kata-kata ba kila phatkrat na kata ki ying jan ki jong ki bat kila ilut ya kita ki mar ba corridor jong ki ya ka bam ka di hagata ga jaka ki up top ya ki Israel kila ker tawer ia kata kisnong Samaria kita kisipai Syria kila ker tawer bat ki up mano ban mi na kata kisnong ban yo ban peniap menre ublay upenlong hado kata-kata kata kamba am ba kita kinong up ki haban heryap kelaya ladi kita heryap kita pet ba kita ki sangut anda haba kilai ban pet syakata jaka ba kita ki sipai Syria dan
ki syam bam dan brio menuru ba kita yolut ya kita ki mar ki mata ki siar ki rupa ka bam ka di ka bapaho ba anda ba kila yo ya kata ka bapaho aga jim ge jongki kiong kam de yang i ban syus snap jar kam de yang i ban syus kementang para mangi Henry mongi don ya kani ka kubor kat kani ka kubor ka babhangi don ladangi up hado men step kiong ka jing pen stom kan salap yang i berkata ka dei ka jing snow jong kini ki sangut bat kumta haba kilio snow bat haba kila mat kat ya kani ka kamba haba kila yo i kata ka jing pahu jong ka jing im ka jong ki ya kata ka bam ka di ya kita ki mar ki mata kita ki spark ki po ya ka bala ino no da kita ki sipai siria kila lek beran banyak tu lang ru ya usim bat ya kata ka snong baro ka wei hado ba kata ka snong kila ya snow ta kubor bat umta kila ya mi na kata ka snong ban lek rung syakita ki jaka up thap ni syakita ki ying jan jogi sipai siria ya ka ban yo ban lum ban kurup ya kita ki jingdon jing em baro ya ka bam ka di ya ka bakila yo pahu aga da sngi berkata ka de ka jing shisha ba kumba kini ki saungut kidon ya ka kubor ka bakmen ka gospel ka jong blair dan saungut ba kita ki de Matius Markus Lukas ba Yohanes saungut kini kidon ni ka gospel ka jong Matius Markus Lukas ba Yohanes saut lagi gospel kidon bagini ki saungut ki pen snow yang ka gospel ba ka deiru mo yang bat ya fi habang ngilay snow yang ka gospel kade yang ngir banya thulang ken markat ya kani ka kubor ka mangilayo na kini ki gospel kat kini ki kubor ya ka bangilayo na kini ki jingtho ki ba khoi ki jong blai ka balaya thu syapang kumno balapen im yang ngi ha ka jaka ka bangila dei ban yap kum kini ki sangut kila dei ban yap kila yo ka ka jing pahu ngiru kum kita ki bepang yang tholi ngila dei ban yap ndai mentang ngila yo ini ka kubor ka babha ka kubor ka bakmen bagade kata yang ngiru kalong bangin le yathu ladang yem yathu pe yo ka lap ka basniu yang ngi ong kini ki sangut bagade ka jing sisai ka taru ladang yem yalap ladang ngila yo kat kani ka gospel ladang ngim yalap ya kani ka gospel ka bible ka ong ni pe yo ka jing penstam kan lap yang ngi Pading ta ngakan mau kan ka por yo weu shakri bo crowd jong blay ka bible baru tau di Paul men ba udang long sol udah unong ile persya ya ka balang uba isi yo Jesus Christ bo long shisha mau jentut ya ka jing shakri blay ya ka jing shakri jong kini ki Kristan ha ka por ya ka bala khot ikiru gibriu jong ka lenti long mau jentut uba crowd ba bat kita shepting u bat kita sir thot ya u namar usol hagat ka por la ulap yano lani ya kan no ki ba pen banai na ka kubor jong ka jing penem uju pen shitam bat uju pen saja ya ki bat hado dan ka por ru hado banda penyap ru ya ki yang reuni usol anda habulamat ya Jesus Christ u shem ba pleng Ujisu umdai tang ujisu belasia tu kana henry udai shisha ubashisha udai asngawi ka sur udai i ya ka buram ke jam ubat ya ka ba udah kelas shisha kata kesni unang mut balik ketong ni ki Kristan balik penyap ki udang lek ben ketong sport Damaskus henry kata ke lenti Damaskus u ya shen ben bani ujisu baru yo ajim penim ben bani ladi bat namar bulamat ya kan ke jing penim ya ke jing it bat ya kata ke bor jong ke jing penim ke jong play uang ini ki ketien ong kordet yang ala dangam ya lap ya ke gospel mas tu nak berpulih ke ketien ini ke por mo iwa ikoren kal nong ba khandai de khot ke ba khan reu ko ong namar kata ngaya lap ya ke gospel om na ke daw ke jing le kemen yang namar ya kata ngamban si ban le kordit yang ladang ngam ya lap ya ke gospel wong kordit yang ladang ngam ya lap ya ke gospel kani ka banga ngala syen ka pelong yang bang haban ya lap ngamban si ban ya lap namar ba kat kani ke gospel ka bangala yo kat kani ke jing penen ka bangala yo kat kani ke jing shisha ka bangala shem kam dei ban set tang hanga handre ka dei yang ban le ya lap ya kani ke gospel ban ya thu pleng udan unong penem ngila dei ban ya pleng udan unong penem ubalong ke lenti ubalong ke jing shisha ber ke jing em udan mau pleng kat kani ke gospel
Mdai tama yo jipne ong ka ai try me kwa inga bangangan le baru Jisu ong ngan sai thu ime but kum tau Jisu upa ya upol ban le alap ya gospel shagi gentle shagi jaka ka ba e ba ki gentle ki bang patiap ki gentle ki bang pat yo asnoru ya sapang ka gospel ni ta kubor joga jingpenem da Jisu Christ try upa yo shagi jaka ka ba e baru Paul ong ini kintin ong kordet yang ala dangam yalap ya gospel ong kumno ngan shu yo tang mga kumno ngan shu diang tang mga kumno ngan shu le kemen tang mga ndega day yang aban le tu kat kani ke mga ala yo ong la dangam le yalap la dangam le ban pla kordet yang ong tading tau ong ini kintin ro na kishiti ke ju sigi rom galong ban kong khot khan riu ko ong namar ngam sngola ran ya ka gospel of Christ na bakalong ka bor u blay ka ban penem ya way pa way u banget ya u jiu nang kong bari Greek ru na marhakala pen pau ya ka hok u blay da ka jinget shaga jinget kat kumbalat ho an rei u tau ba hok da ka jinget un yo im wong namar bangalap diang kat ya ka ni ka jing sisa mengalap diangkat yang ni ke jing penem kat yang ni ke kubor ke bakamen ong ngam snow le ran ban plai ke gospel of Christ mar kalong ke bor ban penem ke bor ban penem tani ta Paul habu yo ini ke kubor ulet ban ya tho baru kan mau ru ya ke tien ke jong Jisu namar u Jisu hukum ya way po way ubal diang ni way belanget hu ong khilet ya lap ken ya ke gospel shaki benreu barok tiu tau banget bat yo pen baptis an pen im henry yo tau banget an pen rem kata kali ke hukum ke jong Jisu bu Paul kan mau ya kan ke hukum baru wang ladang ngam le kan ke hukum kordit yang ngan long si shau bela tim no ladang ngam le ban ya lap ladang ngam le ban pla ya kan ke gospel namar nadu ke testament ke berim ke ladan ru kan ke jing tho ya kabala maham ru da ublay ya kabangila ban shem na Ezekiel kini kalenong kabalai kini kad khot ka bakhat pra ter baga Bible ka ongkom ni ngakwa ban puli ka kani ka por habang ong hau baman men yap shisha but men ai jing maham ya u lani men kren ban maham ya ubaman naglenti baman jeng u ban penem ya kamen sim jong u utahi uriu baman un yap halaga jingle bam hok ngrei ya ka snam jong u ngan pan na kti jong me henrei ladam la maham yu baman ti umpai na ka jing baman lani na ka lenti baman jong u un yap haga jingle bam hok ngrei mame mela plat ya la ka men sim pat haba ubriu ubahok upai no na ka hok barule e ka jing bam hok bat ngabu ke jing jentot akmat ju un yap nama mem shim la ai jing maham hu un yap ala ka pop bat iki kam hok jong uru ki baula le onam kan mau shu henry ka snam ju ngan pan nagakti jong me henry lada me maham ya ubriu bahok bauta ubahok onam le pop bat onam le pop un im shisha na baula pediang ya ka jing maham meru melaplat yala kamensim ke Bible ke krenshai haga kitab ke jong Ezekiel bang hap let ban maham ya uta ubapop namar lada udang ya ile pop un yap haga pop bang haban maham uban paino na kalenti jong kata ka pop shau Jesus Christ bolong unong penim tilada upai kala biang eu balada umpai kasyong u henrei uta unong yalap ulalat ken nakata ka jing penrem ulalat ken nakata ka jing penshitam namar baulada ban yalap ya uta ubri ulada ban maham ya uta ubri te umdan kam shu ban ai jing ken ya gasnam jong uta ubri ubayap agapop tading tangi hap ban yai pensno bat yai maham bat yap yai lap bat yai lap yang ni gospel bagi teki bahok rokin empai nak kata hok lei bekin ya ini aku hok ke jong try bat baki haban ai jing kan ya ko gesngi bat kadai kata ni haban yai pla bat yai pla ya ka gospel ka jong Jesus Christ bagi Bible ke keren ya kata mo ko angkom ni ngapuli ben snig we dekat ba upol ukren halor kata ka bentaru habang ipuli naka kamki apostol ni kelnong gab arpo upol upen kan mau yala di nakanika kitab jong Ezekiel ya ka bau ong kom ni ka dekat ka ba arpun riu arpo ka dekat arpun riu ong
Nabakum ta nga pla pi ha gani kasngi banga khoj na kasnam jong ki breu baro. Namar ngam shimla pep ban yathu api yakaman ke jong blay baro. Upol ukran kata ngala pla ngala maham ngala yathu ngala hikai ngala yalap. Ong kum ta ken nganom ai jing ken shu yakasnam ke jong pi namar ngala ble yakata ka badai ban le ngala pen snow. Yaga ketien jongga jisi shay yaga dika gospel kan tadeng ta wangam dan kam shu ban ai jingkan yaga snam ge jong pi namar ba ngaladep pen snow ita ka kubor bodong namar ngam shim la pep ban ya thu api yaga mon ge jong blay baro ula plalut igi baro badeng ta wangam dan kam shu ban ai jingkan kan ya kasnam ke jong pi tadeng ta kwa ban ong ifi ke dika sngi ke bamenta Asngo ban ai men sim ya fi haba fila pediang yu Jisu kam dei tang chu set halade dei tang chu le kemen halade tang ban shu ong Jisu tang hapo haladeendre kadai fin pen sngo lang yi wei ru isapang uneu Jisu ba pi fila amat ngatip tang kane ko wei ngatip la fila amat si shay nong pen ke shintur ke jong fi kanom ngap ke shintur ke jong fi kanom kubum kanom sange ban kren da fila amat si shay ka jing penem pinang ban yathu ka mensim jong fi kan kende ban yathu ya kan ka good news kat ya kan ka kubor ka bakmen fi danam fin pla ba fin yathu ba henry la da pim dan ni ka kubor ka bamut ka jing penem ga jong fi ngadang artatin u blair dang artatin ya ka jing penem ga jong fi namar ba lese yo ba pim pat yo pediang sisa ya kata ka jing pentikina ni ta ka jing penem ya ta ka gospel ka sisa ka jing em ga jong fi ke Bible ke omni Jacob nong besandru ke dekot ke kendai ke om ku para benget da unu ru apdeng jong fi u ya sakama no na ga jing shisha bala da unu ru uda pen pai pat ye u to untep ba uta bala pen pai pat ye ba pop na ga jing sakama ka lenti jong u on pen em ye ga men sim na ga jing yap ba on tap no ya ki bon belien ki pop tagadi kita kadon ke jing map ke bakrau Yau ta nang pop balayo jing pen em but haba apply ya kata ke gospel haba uyalap ya ke gospel oh ke Bible ke ong ya kata haba ta breu pen pai ya kita ki breu na ka pop ke jong ki ka hok ke jong try na ka jing yap sha ke jing em na kata ke bor jing dum sha ka bor jing sha na ka bor kso ka bor balai na ta breu open pai la da pi pen pai ya kita ki breu show try em ke Bible ke ong ni bala pen em ya men sim jong fina ga jing yap bat la tap no ru i ba pon belien ki pop tadeng ta la da fim pla kemot ka pop ka sa afi la da fim pla pi ai sa i unong pop handa ya ba pi pla pi long kum ba the no la sei no la pen mi no ya ga ta ka pop na pi but pi pla yu ba hok pi pla ga gospel kata ka kubor ka ba kmen ka kubor ka ba shisha kum ta ken pi yo ya ga jing ne bang as mau bang hado kata ba kita ki bi lap ya ga gospel ka kita u Daniel ka nong ka ba khat ar ka khot ka ba ar ka kren kum ni but bun na kita ki blayo thia aga domet ka kendo kin kindet ki we shaga jing im bam jikut ki we pat shaga jing le ran ba jing ja buram bam jikut bagi kita ki bastat kinteng shan kum ke jing shai ka set beneng bagi kita ki bapen kalabon syakahok kum ki klor junam la junam ngasubang plat kandan ke jing pen mi pat kita ki ba hok ki jong blai ki blai lap ki gospel kita ki bla im na mentau Jesus Christ bat ki bla im shishan na ka benta ka gospel o Jesus Christ kini mi pat na kata ka jing yap ke jong ki syakata ka jing pendan buram ka Bible ka ongi kata siya kata ka jing im bom jukut bagi ta ki wei pat siya ka jing le ran bagi jing ja buram bom jukut barang ni ki ong kita ki bastat kinteng shan kum ka jing shai ka sahit beneng bat kita ki bapen kalabun ni ki bapen kalab bamut iki babon kita ken oh kinteng shan mo oh kum kita ki klor ong ka ktien ge jong blai junam la junam ong ka ktien ge jong blai tadeng ta la fidei sha ki nong yalap ka gospel fidei sha ki klor ki jong blai ki banteng shan fidei ki star ki jong blai la ni ko am nong fidei kita ki generals ki jong try ki banteng shan ha kata ka buram ki jong try ang ko am nong fidei ki singi astunat bo Paul Ukraine bo Ukraine ni kata but uda ukenturu mo yo Timothy ya ka ba un yalap ya kata ka gospel but ngaku musyakri jong blai ngakentu ba ya kentu ya piru ya ka ba pin yalap but ya yalap ya ka gospel ka jong u Jesus Christ
Ngakwa ban puli kani kapor na Timothy lom basau ban khat baar ga ong. Tu menyalap ya kata ketien, tu menyai minat haba deipor, habam deipor de, tu pen ko ngo, tu sneng, tu kuntu, kajing asyak slam baro bat kajing hikai. Upol ukentu ya Timothy, ya ka ba udei ban yalap, ya ka ba udei ban pla, ya ka ba udei ban hikai. Oh ong ba, upol ukran ya kata ong menyalap ya kata ketien, menyai minat haba deipor bat habam deipor, yalap baik, pen ko ngo. Senang, tu pen kau ngok, tu senang, tu kentu. Hagi jing Islam barok pada gaji kai. Angat utrai kuat ini bangin lek kom taban lap ya kena ke gospel. Upol udah kentu ya kita ki nong bot ki jeng yo Timothy pari ki wei dia. Bang asno ani ke poru. Sim bakoi ong ngarung kentu ken ya pi. Bapin ya lap ya kena ke gospel ken habadai por, habam dai poru. Yalap yang ni ke gospel yalap syapang uni Jesus Christ uta ubala pen em ya fi u Jesus ubala le kamba ge ji em ge jong fi u Jesus ubala le bha ge ji em ge jong fi lamda kumta piaban ai jing khen ya gasnam jong ki babon ngai trang ger khoi fi ge ni ke sngi bamenta pat ni dua ge ni ke por ge bamenta ngai dan pring fi fiong akwa pastor ngam dan ke bor ban yalap ngam dan ke bor ban le kumta ngai ge ni ke sngi fi diang ya ke bor Penyok diang ika bor, bat pinlong kinong pla ong Jesus Christ. Ha Jerusalem, ha Judea, Samaria, bat hadok ka bakut ka perfect. Penyok diang ika bor, la fi kwa ban diang ika bor ngine duai. Ha kani ka bor ka bamenta fi la ban ra ki jong fi. Perang sisa, mesin berkoi unwan happy, mesin berkoi un pendap fi da ka bor un kan thai fi da ka ding blai. Fi la don ni gospel ndri fi dang lera, fi dang snow sisa. Oh yo ki bru ki ong kom no hendrang kren ka singi ka ding ga jong blai kanum perkat ya kata mono bas ngotenat mono bam sutenat dan ni mono bas ngap no banam skap ka ding ga jong blai kan pelong fi ban kren. Ya ka tien jo ka jing sisa ya ka gospel u Jesus Christ. Nanum snow lera. Pio ya ka ding ga jong blai fi nam snow lera tan. Ini doa ni ka por menta. Hallelujah. Subhara ki jong fi ni doa. Hallelujah. Try ni ke por. Hallelujah. Ki kon ki jom try ki trang ban pla ya ka gospel ke jom ban pla ya ka kubor ka bakmen. Try ya ka kubor ka ki la yo mat ablai. Na mar ki dai ban yap la de ban yap shisha ha ka pop. Hallelujah. Andre ngilamat ya meu nong penem. Pangilamat ya ke jingem. Hallelujah. Bagi kon jemer kinom kebom, kinom sat ke sentur ke jongki, kinom tengkai, kinom tengkan rei try ngada kran aga ke sngi. Ha ke kerteng u Jesus. Kal ding ke jong men sim ko kan wan api. Kal ding ke jong blai ke la klang op men sim ke jong pi. Pin yo ya ke bor finom snolerai, ban ply ke gospel u Jesus Christ. Namar galong ka bor ban penem ya kita gibi asngo hallelujah dai mano la dai khasi udkar kling ne pareng ne mano na klen na kan kesngi hallelujah dai doli doyong na ki dogum na klen na kan kesngi ba pin ply ga gospel hallelujah ka ding ga jom sim ko ba ka bor ga jom sim ko ba da ka tin ga jom ble hallelujah ne dwai ga ko fi fin long kinong pla ba pin long kita ki klor ga jom ble ki ban ya ting shan ga ha ki ma ga jo junam ne dwai ga ko fi no ba ki fin long kinong pla ha ka tin ga jom fi ka kam ga jom fi ga jingle ga jom fi ki bru ga pa fi ki ni ga gospel ki ni Jesus fi ha ka ting Jesus ga dwai amen but amen try ga ko fi ngin say sembiang la chai kesengi hagawai pat ka kubar step blai ke jing sok lor kat bat fi blai nda ka brom jo amen but amen